ha kejia chakmat kejiki dakwa pakhang surok Khlembo por na du step ka khandai terik jileo arjar pulai kum kejing dawa ban penbha ya ka benta surok na malidur satong seng jong ka national highway 6 ha east gentles district ka joint action committee ba kanthop ya ka snong umkyang ratachera dona school dona umblom pertakuna kuliang barsora batongseng kapenlong ya kate kejing pakhang kalapen pe ya ki Khiew Shet ban Pynkhreh bam nak benta ki bai sim benta ka joint action committee ka rai ba ya kani kejing pakhang surok Khlembo por onweng tat hadu bak sarkar lengba ka national highway authority of india lani ka NHIDCL kan sna pendep ya ka surok ban marmot ya ki thliu kisar ha shilter ka national highway 6 ha ki thain namchiang bat kumju batsnai kinala tui ki bapaka kumman syukudo baka joint action committee kala sim ya ka rai ban pakhang surok Khlembo por ya ka lei kawan lengba ka surok national highway 6 ha ka jilang pai ba ka bala long ha ka khatantrik jilio arjar pusau ha committee hall umkyang kani ka rai kalami ban persha ya ka jingle mala ki bor dai pe ya ka jinglong jingman kani ka surok ka bala pensneu palat bat penselang ya ki balai bawan Interview. Kon ba iet ngiju shet jing ba man la kasngi hatu ngila ju perkhat ba kabam kabang ngi bam ka tein em ya kamet jungi Mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Rai man kapor yim ju yo ai kajing bam ki batei kamet ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya kajing bam ki ba pha hakrukom bam jong pi bunsen ki long kmi bat ki khulong khana ki yo ya kini kajing pang namar kim yo ya kajing bam bantei ya kamet ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata melu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ke jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D yakini baro kila banyo na ke jingbam badi ha ki dukan ration kata kamut ngi dan yu khau 45 pabyang bha bat ngi Mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong khau Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dei kon om dan jinga pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fithian kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te kon ka jingbam ba ai ka kwat ka khia bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya